ngan kali pia ka wei ke jingkali hatu judan mano haga jim jangpi kiba pendom shisha pi don mano kiba kran shadin jangpi shadandet ke jinyo asngau jangpi kiba sngau tho baklaya pi but kiba penmong shisha yapi menta mudur pi yakane ke kiba ujisu uong yapi babinle ujisu uong what isi yaki what jengai neki lani wat yele persyaki penban uang tu iji yaki omban yaisha yaki omban kentat yaki henre ban iji yaki si sem berkat kini kalau kita ke ka bomla ban le haka jim jengi kum kibiru deniam menda ka singin ne pej ya kata juk ka benta haka ba ila poi ha ka gospel jong Matius kelonang kebasan ka dekot ka ba sabulai hadu ka ba sabopra bat lengba jong ka ne ka jihika jong amta ka singi ngin penkot sendon ya ka ne kelonang kebasan haka ba ujisu ushim yaki ki bangi perkat bat upung kala kongpong lut yaki namar ba ka perthai ka ong ya kita ke be jepi love people who love you burom ya ki ba burom ibi henry ujisu Ukraini ya ke ba per pak ripa ngan git hoi pia ka wei ka jit ho kana ka balang kot ba laong ba shi don wei ubru ubatre ha ka wei ka office ulong ubru ubaha ubatre shitom bat ubatre hot henry udon ya iwei ibatre rengkat bat iba shu thnum beju iba shu sapriang yagi khubor kai shapang jo barbor ilekum tabat ipersyang ban penapo ban penhiar yu nakapor syakapor usngau man lagasngi bakalong kum katama hakapor ba ulet sya office syaka jakatrejo usngau bakalong kum katama bat hagawe gasngi dan away uperlok jong utau bro ula keli ukum ni balai memju penpai kiten ye balai memju le ya kata ke ke ba kumba ile ye me kum taro men ban le bar utau bro upen pai kiten ya ke ke baklain borba uang kumne namar banga bod ya ujisu bar na persyang ban le ya ke ke ba ulo kane kam syamut ba kalong ke basuk Henry haka jinjisha kalong ke ba shisha ingi bangin le kumta menta tongin pai syaka dekot ke ba sau pulai haka ba ujisu uang pila yo sngo bala men yala uparamarjan men shun ru ya uta uba shun iyame hangni ru ngilap ba ujisu ukran pangjong kata ka jingi uong pila yo sngo kaba kedau ya kata ka jihikai kaba kila yo sngo kala bande hakata ka por kidang syuda ban yo sngo pangjong kata ka jihikai baki de ban ya ki paramarjan bat men shun ru ya uta uba shun ime yo le se hakung kata kapor kita ki nong hikai kita ki rabi hakata kapor kila hikai ya kita ki paipa sipang jong kata Henry ujisu but kani ka ju kalong ke principle lani ka nongrem ka bangi bor hakani ka sngi ka bangi menta habangi phai haga jigim jongi bonusin kalong kumta omtang hagatu ki sngi jong ujisu wat hakani ka sngi ki jong ngi rumta ngi ya kita ki ba jengi lenengi persyang ban penyadai tang bar kita kiba ngi yajan lene kiba ngi yadai pat ngi pat ngi kentat pat ya kita ki pat ki bomdei ki dos ki jongi ki bomdei ki perlo jeng ngi kentat yaki ngi shna yala ka jong kata ke group bat ngi ya kita ke be kiba dan kata ka ju jimut berkat bat ngi persyang ban kentat pat ya kita ki ki bomdei ka ju jimut ke berkat ke principle bat kaji imujui menta tongin phai ka dekot ka ba sau ujisu ulo ong yumne Henry nga ong happy tu yakinong shun jongpi sangai shwang ni ujisu omtang ba uai jimut Henry uai ya ka jing hukum ni uong nga ong happy ukran ya kata ka kum uta uba bat ya kata ka bor kum uta uwe uba shna ya kata ka hukum syamla ong bala ong kita ki no hikai lene bala ong kita ki no ngitu lupa lene bala ong da kita ki rabi Henry ong nga ong happy kamde ke jing ong jong kiwe Henry kade ke jing ong jong uong to ya ki nong shun jongpi
Kani ka kadaw ba u Jesu keren. Kumu ta u ubadon ya kata ka authority. Ubadon ya kata ka bor. But tang ba ngin syule bahaya ki. Uong bat ungam kham jelu. Tungin pulai ya kani benta. Kham syakmat ya kani dekat uong. Bat toker ku ya kita ki batem ya pi. Bat tole baha ya kita ki basyun ya pi. Bat kham tam todo wairu nakabanta jong kita kibale snew yapi but kibale benyo yapi kani kamlong ke balong normal kalong palat ban ya ka normal ngin kren kham jeliu ya kani banta lada haga jigem jengi don mano kibale snew yapi ke jinji bab jengi kalong bangi dei ban kren bah shipang jong kala bandi bagi kren persya yapi sya syaka jaga ka bapim da laban yosngo hadin jong pi ki kren ni pi ki that ipi henry ke ka bangi di ban le kalong mangi pat ngimde ban pen phai te ni ki kumba ki le yangi henry ngipat ngide ban kren bha syapang jong ki nangta lada don ki ba isi yapi ngimde ban pen isi ki lene ngimde ban pen ya kata khmat bangi isi ki lene ngimde ban ile margliang pen ban ngide ban nang le bha yake nangta shushu lada don ki ba penmong ipi ke ka bangi di ban le ngide ban duwai nak ban ta jongki kani shisha kalong ke ka ba bahaya ngi kum ki beru mangin le lada don ki ba shoni ngiru ngi persangkat kepala ban le ya kita ki ka ba persya ki kenang ba makirukin her hakata kardan ke bangi ngidon lene kham hapo ban ngi nyar pensyam haki beru haki nikasngi ba lada dan mano ki bakaran persya pi pat pikan bah persya ki kata kalong ke bau Jesu lehikai but uong khamtam to duwai na kabanta jongki lada don ki ba le snu pi lada don ki ba bishni pi ngimde ban le markelyang markanti kinre ngide ban duwai na kabanta jongki balai namar ka jingit kamde tang kata ka jing sngo ka jing ij ka de kata ka jing jit ka jongi a love is not a feelings or emotion it is a choice kong nang tatungin pech ka dekhot ka bahasa busan ka dekhot ka bahasa busan kong kumne bangin yo long ki khon ukpa jong pi uba habanyang ba phin yo long ki khon ukpa jong pi uba habanyang naba open mi ya kasngi jong ha ki basnu but ha ki babha upharo ya uslap ha ki bahok but ha ki bamhok ujisu ong ba phin yo long ki khon ukpa jong phi uba habanya ha ka bipat kaliang ngilaban ong haba phi I kumne phi pen pau ya kata kadur bahabru jong play kumbanga ong naga por ka kwe ka kintin ka banga jus ngot nat mapan ong kolong kumne im ya kata jing im to le ya kata kam ba phin long kan nuksa ka babha nak banta jongkiwe te habangi I ya kata ke besyo ni habangi pen I ya kata ke jing le I ya kata ke biru ke isi ni nilang le bha ya kata ke biru ke ba le ke ba isi ni bat ni duai nak banta ke biru ke ba pen mong ni ni long kum kadur jong ble kadur bahabru jong ble kapau haga jing jingi nama ble she unom kur khutang ya kita kibru ke babha haba ka kini ke benta ka ong haba uslap unom ai jing kur khutang ya kita kibru ke babha haba ka sngi ka tung shai haba ka ai ka jing shai kam shemut ba ka ai jing shai tang ya kita kibru ke babha henry ka ai jing shai ya paro kani ka penpau ya kata ka jing bah jong play ai ya kata ki paro wat ladaki kentaji uro ublay julong uba arsam kumba ai ya ka slap naga benta jong ki brugu bah ai ro eka naga benta jong ki brugu bamngeji naga benta jong ki brugu ba kentaji nang ta tungin phai ke khot ka ba saupun ru saupunyo wong gumne nama lada fishu ya kita ka ba pi nong ayu hato ki nong krong kim jule kumju lada fi ngoro tang ya gi korjong pi le ka ba kham kor ayu hato ki nong krong kim le kumju ngam kwa ban elaborate leni ban pen shai yang ni benta na markan ni benta kalong ka shai ba
Henry kindet ang kwa pan ong ni. U Jesu ong kane kalong kata ke ka barok ki yale. Kita ki nongkrong, kita ki tax collector katok por kiru ki le kumne. Ki I haba ki shim ya kita ki pesa ya kita ki jinglum khajna jong ki na kita ki berupa ba. Ki a ya kita ka pesa ha kita ki be ki bathon jong ki pa kita ka jing I jong ki ya kita ki kur jong ki ya kita ki khun ki ti jong ki. Te ki bangai ro ki le kumta kita ki beru ki bangai ro ki le kumta. War kitu ki bangai ha umleru ki I jela ki jong. Henry ki senrang jong Jesu ki pher na kine ki bangai. Kilong kibru kata ka jing I jong ki ka pher ba. Mentatongin phai sha dokot ka pa sau phopra bat ngin pangkur sendon ya kane lanong. Ong kumne namar kata phin ya long ki ba janai. Kumba ukpa jong phi upa habneng ru ulong upa janai. Kane kam shamut ba ngimde bandon gunu ke jimbakla. Habang ong janai hane kam shamut ba nginam don gunu ke jimbakla. Henry kamut pisan da kata jing I ka bakan sai. Pi pen pau ya kata jinglong jongble. Mat pi I palat ya tau put ka ba pi de ben I ya ki we. Kane hisha kalong ka ka ba phlaba. Menta tongin phai pat shau ta ubru uba ngadap bani thoi pi mene hagatu ka office. Haga jaga ka ba unile markelyang ujit banlong uba. Haga jaga banyakran khana tang shepang jongkiwe ujit ban skapjar. Haga jaga ban isi yakiwe ujit ban duwai nak menta jongki. Barfitip jiayu tang hajin katto kat nebnai don ke bapala ka bajia. Kita ki juk ki bru kiba keren persyayu kita ki juk ki bru kiba keren sheldet kaba osngo. Kita ki juk kiba ya trirengkat bat ki wan hau bat ki ong. Ngintip balai Henry pi long bakamper. Ngila keren snyu persyayu pi ngila le snyu persyayu pi ban pim shem lapan pai kumju ingi. But hakata ka por la plino ya kata ka jengkang. Om nagamta ka jingsuk Henry nagamta kata ka jingkta ka influence ka jim jungi ka don kata ka jingkta haka jim jungi we. Habaki yo I yangi ki yo I ya kata ka nuksa ka babha ki yo I ya kata ka dur bahabru jong Jesus Christ ka babau haka jim jungi. But haka bapungkut sngap pasine ka ek bang kwa ban IP lang ba jokan ke ji kai ka long ba ka jing I ya unong shun kam shamut ba ngin ko ngu ya ka ek ba uang ingi. Kam shamut ba ngin ban ailat ya ba un kren ben ba un le ben prosha ingi. Lane kam shamut ba pin long bet lot. Kamut kamta pen ban pim ailat ya kata ka jing isi bahkan kontrol lane bahkan tek la kam ya ka jing jampi. Nang ta ka baar pijit ya ka lenti ublay halor ka lenti jong ka jing ka jampi. Pi perkat kumne bat lada kalong persya ya ublay pim di banjit ya kata ka lenti David di banjit ya kata ka lenti ka ba ublay ulatmu na ka banta jampi. Kumta mentakas ngi ngakwa ban IP ya kawe ka challenge haga jampi. Shim uwe lene kawe haga jampi tang iwe uba pi shem jing haga jampi kiba wanra ya jampi haga jing but haga jaga bapin kiar naki duai nagam tajangki keren baha shipang jangki haga por baki yo asngau lani haga por baki yo asngau ro tu keren baha shipang jangki but le ya ke kababha na ka tajangki namar kane kam de tang gaji kai kalong kalenti shabne kaperthe ka ong to shon ya kita ke bashon ni pe Henry Jesu ong to i tiki but kata kain ka bapenlong ini bangin long kamper na kita ki pamngit to blay ka jing suk un kurkhu ya kana ka jing sngap jompi ya kana ka jihikai but menta nge lapoy siya ka bakut jong kani ka tanong kabasan but hakani ka tayo ka bansawan ngin sakren ya kalanong dentro ngin sa kando pi hagi bepat ki video tad hadut ka por kublay shibon ya ka por jompi nagamenta ka burom jong blay tungin ong lang amen.